khat bha na ka banta ka lawe kai ki bangi don kam mentang ngi em aku perthai jong ka juk ka bangi khat social media ba technology ki film ki jai ki bomi mo mentang kabar mo ay nga kalong ba don ka tu kani ki blok persyang ban pemi film ya kini ki khana ki beran jong pa Rawan Singh ha social media inon kaman penslu itu naman kam tip kan mo dang ni ki bai don hang ni le si ba Banri si ba Ram So mi jupek ha ya ki film na po Thailand na po Burma na Malaysia film begitu ki film ki dei berbo ya culture joki bat ki pani culture joki mde kum ki film khasi jungi kamot tamar ya sedang ka film la don ke jingi ke jing ruwa ke jing sha ke jing show kamdon ko pani rapi pe gitu ki film kamdon kum kita pani jing show kamdon tam kita ki jing ruwa ke film bi kata ngidon kam kum ka banya ba ka teknologi ko menta bansim ya kini ki jing tu khana jungi wat banya dang kan ka por ba ka teknologi ka mangidon hak jing sha ni menta ba pin bolon kam ban pelong program waktu fight dong sengap don kam shoot don kam tang shom tang kongsan sebut kongsan keren people like by YouTube lah buat kinong pe kata kini teknologi ke pemerintah ka penduna ke jenglut ke penduna ke berkhoi ka pelai lui ke por nama menta kat ro pikot ki bre ki ong gim don por tingi don kam banya angkat pi ki jong upah Rawan Singh ki penon kam ya ke bajah por jong ki ngirung ini ban penon kam ya ke badan hak por jogi ngasmu komen sibon ba ka yen kesem ka don ka jingkit kri ya u pa ya u kenyi ya u para jogi ba kila rai ban belong ya kani kesngi kum ka yen kesem ani ka pen I ba ka don ka jing I ka don ka jing ya man haidin biang sya ka pateng ka balale ba ka de ke ba ngi don ka man pertu om tam ke mangin don ni andai bat ki wei ki basngap ya kini ki program jogi man haidin biang sala ki tenrai nomor ba kai ke ba sting ha kajai beri jungi kolong menta ka dong ba ngim klan ha ka menor na takadau gi senjor ha ka menta ginon man klan ginon kam man klan ba ha ka menor man tip je la ka jong history kenapa la ka pikendu yeno ru bim dei bantin ngan an saya pi Profesor Sumlari menjuri kan di teng habang iji di kibrin yong kadon gajing hot na kasai dia kan mi kelet ban represent ni kasi kimnod ban lek kitien balik kitien namar baki shong seir ha kal jong ka thumme la tapi klanya jong thumme nga try pi nod bet ban ya kawai tu ginon kam mantip ba ipahep Rawan Singh ilale ya ke ba ila bu usnyang ba balak keren ni konsum kat ubah snack bah, buat ubah persak mesin yang kita tho pateng jongi ke pemerintah.